ban nangla cucu cijorap hakin nongrep hari boy bha ka thung ka tem baki bhin ki kam ki bala cijorap hakin nongrep ha boy bha ka bakentu ha ka ju ka hadra ka office chong ka project director ka agriculture technology management agency ne ka atma riboy district cipadlongga ya ka mela nongrep ha ka khanru tere ku benai banengkong usnam arajar arpohnru hamran paham sim ki officer ka tek office sarkar kre ka hapi baro bajiwan ma jiwan chi wan thit ye ki skerrep ki nongrep khen ki chur ki so ba ki bhin ki skerrep ki nongrep i deire tanggata banang cis on cucu ka program te bu ki saga joko berwai ka bagi berwai che ki ruai ka mat ka babu ki la ka office halor ka rep ka riang kata ka mat ka babu ki ong ka kumni ka jing rakhe ya ka jing im lengba ka jing kerku jong ka mei mariang bangin pahu pahai ha ka rep ka riang labu ki sok ka khusnam bah ki bajob bah baci penrung pertik ha ka ya ka berwai te phun hau number pranyo lai iwe khandai ru iwe ar nyo lai Kibhin ki jing tip te hap kari la office atma riboy district ne phun pi hau ni number ro long pra lai nyo sau nyo nru sau lai